Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam da kasngi. Ukamanda shang pliang ulawan ban penkut ika one day volleyball tournament kabala long hamau rap abat hakani kasngi ula airu ka jingkran bat ai man sim shiki samla bat ki rong yele kai. Ha ka jingkran jong ula kran shai bo kloi ban yarap ika shinong mauram ha ki benta ba pher na ka benta ka roi ka par bat ka bha ka miat jong ka shinong. Ulong ru baki jingile kai kum ka volleyball ki kentiu ya ka jing hitrailang ki penklan ya ka jingmut jing perkhan bar ki airu ka jing sokot jing kya sha ki samla. Shushu ba commander ula kentu ya ki player bakin tray bor shitom bat nang penklan ya la ka sam ula kenturu ya ki samla bakin kiar na ki jingdi penbu ad kum udrok bat ki wiki ki jingdi ki bawan ra ya ka jing sniu ha ka imlang ka sala. Tempau yang jing lekai ke bawah internet ke sport spirit demi katakan mesin lekai spon Tidma Ya kabala peniyaj da kanika ay KSM and Youth Development Organization hang ni hamauram. Te kendiat ngasu kwa ban pen itu yalade hoy kidon kibai itu kidon kibompat itu te nakabenta jong piki para samlang ngasu kwa ban pen itu kidon ro nang nemo nang smutu bakidai kiniki tim kibayakun kidai ka dongrum kibadai na kitany mau keruang bat ke seven broda na ke tain sarin de ke sarin ru kedai hi ke isngo bengidang yedai ke ju hi paradong paratain chane wat lada pi hap da kawai ka konferensi ma dengi yasngo lang kumju hi de kendiat ngasukwa ban pen itu ilade ka kerteng junga de ba komandar Shangpliang de ngang adai unong tho kubor de mentang klem tho kubor syu ne ki traisnong bat ngeng skam barengkat kajing terlang jung pi kisamla la kalong hakono gono ka bentaro ngakloi ban sim ya ka benta banikit lang ya ka kia ka sion jong kani kadong kathan la kalong lengba kiseng bhalang la kalong lengba kasan hima lane na kano gono ka bentaro kum kadak banikin tiulang para mangi te khendiat hakabere hi bat kani ka volleyball nga ngadang keli na kini ki para thanwar sene ngam datip hai kani ka mo karukum khen poin te hanrei mentang alas ngutu bha ngada pelai jingmut bha te ngada keliru tiak patiak tengalas ngutu menta bat ngayo i sisya ye gajing ye jing kipaj ba ye gane ka jing lekai volleyball bat ngayo i ru ye ka sap ka bapi kum kisamla pidon lada ublai wibet te hakawai ka sngi lese ngila ban peniang da kawai ke indoor stadium ken chegene ki dong kithan mo tenang ba kan long gajing internet bat kan long ka ba bangin nomlek mare syaklau ban lek tambol bakan suk bat habang persyang ban pej lengba kanika internet ngayo i baganika volleyball ro kadai kawai ka seng kabala selambha nadu khat khandai spa san phawai kila seng ye kataka volleyball federation of India te ngeng scam ba wat lada ka khamlong popular tang itu kat neki benta re daga jing lam khmat jong kanika kum kanika organization la neki wei ki kunhun seng ki badai ka thain riwar ngeng scam bhagawai ka sngi bangin sala ya banganang gentiu wene ke kam sport bat nga donru ka jingat ke jingkermen ba khamtam ka meghalaya kan sa pelong ye katakan national game ha usnem ar hajar ar punyo yang scam ba ha ka national game kan deiru kawai nak jingile kai ka bandon ha kan ka jingile kai ha ka national game bat ngai mun sim ye piki samla ba pinnang ya practice bening leb ha bat ngai scam balada pi pin lek bani compete let's say fila ban mikmat ru wat ke jela meklia habangi poi shekani ka national game ngayo i ke jingle kai jong pi kalong ke bat tepit ba pidon i ka sap ka babiang let's say wat ba pin mikmat ya ka jela ru imat kala biang te ngaishu khendiat ngaishu benrap ya pi kum kisamla pilas nguthu lupa kani ke jingle kai volleyball kawanra ya kata ka teamwork ya kata ka jing yalong kumna ba pin ya trai kum si team kawan raro ka jing state haka perkat ka perdanya ka jabing kumna bapin penon kami ka jabing ka jongpi haka tu ka klip mat nang ta kawan raro ya ka coach ka kia kawan raro ka coach ka kia namta jongpi simet te nang liang jongahi nga aimun sim ya pi bapin nang ya trai sitom
ba pinang yele ba ini game hoi haga jela ga jungi ka football ka dei ka wei ka bala kiu sekmat ringa ngej kem ba ka volleyball ru kan dei ka wei ka game ka ban la ban ai ka mai ya pi ha ka wei ka sngi ban nga don ru ya ka jing kentu ya ka sorkar bahkan shim ya ka volleyball kum ka wei na ki game ka ba kum ka jela ngin promote nang ne sekmat teto ngin senang ya keren ya kiwei ki kam te nagleng junga ngakit bok kirweng pi bro art ligitim ba kino ki ba job hi kin nang yai trai sitom bat ki barem ro kin nang yai trai sitom susu na ka menta ba pinyo ya ka jing job Henry kani hi ka game kawanra ya ka jing ya teli kawanra ya ka spirit of teamwork na kata kawanra ya kata ya jing state haka perkat perdan bat ka yarap ro ya pi na ka menta banwan ra ya ka kot ka kya nam ta jong pi simet bat habang ong ka kot ka kya kum ki samla ngakwa ban kentu ya ping meneng ngadang ui habang ayat wandi sya sayo ngayo i baki don kita ki ba ay ka awareness ban ong naidi drop naidi ki jingdi ba penbu ay tengaru ngasim ni kene ke platform ban kentu ya pi ki samla ba dalele ru em nginum ailat baka sinong kathau kan jinjar na mentajung pi ki samla ngimdai ban ailat baki long kimi kin jinjar na mentajung pi ki samla ngimdai ban ailat baka ying kasem kan yam na mentajung pi ki samla dakaba ngin ngop hag bakum kita ki jingdi ki bapen buai dalele ruem ngin yele persya bat ngimdai ban ngop hag kita ki jingdi ki balong kumudrok ki balong ka nungsyun na kabenta jong ka dong ka than juga distrik bat ke jelahi bero kawai sasisen nakit bok ki uyang ipi ki tim bero ar ba pinang ile kai pha ban ngi skem ki sadon ba job barem henry be pinang ile kai pha nang ne sekmat ban kit bok ru ye kene ka youth development organization ba pinang la ban organize na ka por sekpor ya kanika volleyball kabadi ka way nagi game kabaki thain riwar isngau tanat bha sa shi sin kublai shibun kublai shijan